Te ngin ready ka ktien ka jong U Trai ha kane ka por kaba mynta, ba ngi ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa ngi da ka ktien ka jong U Trai. Amen. Ngi la ïoh ban ïaroh ïa U Blei, ngi la ïoh ban mane ïa U Blei, bad mynta ka dei ban bam ïa ka ktien ka jong U Trai. Haleluya. Ka ktien jong U Trai ka dei kaba khlaiñ. Haleluya. Haleluya. Ha katu ka por ba u Esra Lyngdoh bad u Nehemiah ki ïa pule ïa ka kitab ka hukum, ba ki la duh noh haduh 70 snem, kim ïoh sngew, kim ïoh shuh ïa ka hukum. Bad ha katu ka por haba u Esra Lyngdoh u ïalam ïa u paidbah Israel ha katu ka pynthah bad pule ka kitab ka hukum, ki paidbah ki ïa ïam. Ynda ki ïa ïam, ka ktien hangtu, Nehemiah bad kitu ki rangbah ki ong, wat nym ïam, namar kane ka dei ka sngi kaba kyntang jong U Trai bad kaba khuid. To phin leit bam ïa kaba khlaiñ. Haleluya. Amen. Kane ka dei ka bynta kaba nga kwah ban ïa share bad phi. Ka shithi kaba nyngkong jong u Ïoannis ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 15, 16. Nga kwah ngin leit ban ïa pule bad nga kane ka ktien ka jong U Trai. Ba ka Baibl ka ong kumne. Phi wat ïeit ïa ka pyrthei, lymne ïa kita kiei kiei ruh kiba ha kata ka pyrthei. Lada uno uno ruh u ïeit ïa kata ka pyrthei, kata ka jingïeit U Kpa kam don shuh ha u. Naba baroh kaba ha kata ka pyrthei, ka jingkwah brai ka doh. Pynbud ïa nga, ka jingkwah brai ka doh. Kaba ar, ka jingkwah brai ki khmat. Kaba lai, ka jingsarong thala shaphang ka jingim. Kine ki kyntien kiba nga kwah ban kren ha kane ka por. Nga mynshuwa ha kaba nga pule kane ka ktien nga kulmar. Bad nga ong ïa U Blei, imat ka Baibl ka long ka Baibl kaba kulmar. Phi lap ujuh u briew, une u Ïoannis, u thoh ha ka gospel ka jong u, ha ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16, u thoh ïa ki kyntien u ong, U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei katba u la aiti noh ïa u Khun ba la kha marwei jong u, ba uwei uwei ruh ba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Te hynrei hangne pat de ngi ïohi, uno uno uba ïeit ïa ka pyrthei, ka jingïeit jong U Kpa kam don shuh ha u. Nga ong kaei kane? Ujuh u briew u kren hangtai, U Blei u ïeit palat ïa ka pyrthei. Hynrei hangne u ong lada uno uno u ïeit ïa ka pyrthei, ka jingïeit jong U Kpa kam don shuh. Nga kulmar. Hynrei U Mynsiem jong U Blei u batai. Amen. U Blei u ïeit ïa nga bad ïa phi. Haleluya. Haleluya. U khlem ïeit satia ïa ka pop. Amen. Hangne ka kren, hangne ka kren ba une ujuh u briew u ong ba uno uno uba ïeit ïa ka pyrthei, ym ba ngi shu mo, ngi ïeit noh ïa ka pyrthei bad ngi klet noh ïa U Blei. Kata ka long ka jingïeit. U Blei u thaw ïa nga ïa phi ka long ba ngin ïeit ïa U Trai. Haleluya. Amen. Ong iwei i samla, i ong, Pastor, duwai na bynta jong nga seh. Nga la duwai, ba nga la duwai, ba nga la shah duwai ruh ba ngan ïoh samla noh, ka la dei ka por. Te hynrei phi tip, ynda la ïoh ïa kata ka samla, nga la ïeit shisha shisha. Hynrei ha khmat jong i ka long kam kai, namar balei? Kata ka briew ka bym pat pdiang ïa U Trai, phi tip. Ong ka leh shrai, ka leh insult, nga sngew jynjar ko pastor. Mynshuwa ba ngam pat don relationship bad no bad no, nga suk, nga pynlei ka mynsiem. Hynrei naduh ba nga don relationship, ka jingïadei jong nga bad kata ka briew, nga jynjar, namar balei? Nga shrai ba ka pynshrai. Namar balei? Khlem shem ïa kata kaba dei hok. Amen. Haleluya. Phi, nga ong phi ki khun jong U Blei, da phi ïaid samla ruh, da phim shem ïa kaba dei hok kaba U Blei u la buh ïa phi, phi jynjar kylla. Rai khoh kylla. Duh thiah duh dem kylla. Te dei na kane ka daw nga kwah ban ong phi, U Blei u kwah ïa nga ïa phi ba ngin ïeit ïa U Blei. Haleluya. Da phi ïeit ïa U Blei, phi sngaid phi plung ha ka met bad ha kaba kynja mynsiem. Hynrei da phi ïeit ïa kiei kiei jong ka pyrthei, ka pynjynjar ïa ka jingim ka jong phi. Kata ka dei ka shisha na ka ktien ka jong U Blei. Bad mynta hangne nga kwah ban kren beit thik ïa kine ki lai tylli ba ka Baibl ka la mention hangne. Ïa kita kiei kiei ki system jong u Soitan. Phi tip U Blei u la thaw ïa ka pyrthei ha ka jingitynnad baroh khoit. Amen. Ha ka jingohdur ohshrong, ha ka jingbuh ryntih ka jong U Blei ïa kiei kiei baroh, ka dei ruh ïa U Blei. Hynrei ki don ruh wat la katta U Blei u la thaw, ki don sa ki system ki jong u Soitan. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, ngi donkam ban ithuh ïa ki system ki bym dei ki original. Haleluya. Haleluya. Ba bun ba khamtam ha kine ki sngi ki jong ngi, ba bun ngi shah influence, te nga la ong ïa phi naduh mynne. Namar balei? I kumba ka dei, hynrei kam dei. Phi kynmaw kitab Proverb lynnong ba 14 dkhot 12 ka ong kumno? Imat ka lynti i kumba kaba bit, kaba dei ïa u briew ban ïaid, hynrei katba u nang ïaid ka khlem dei. Namar balei? Kaba shu thaw. Ngan ong ïa phi shuwa ba ngan leit, nga leit ban batai ïa kine ki lai tylli ki jingmut hangne. U Soitan u nang bha ban thaw dur lane ban disguise ïa lade. Phi ju lap bun sien na ka Baibl, u nang ban pynkylla dur ïa, ban riam dur te, ban disguise ïa lade ha kiwei pat ki dur. Phi kynmaw kum ha kaei? Ne kum ha u bseiñ, lane ha kiwei kiwei pat ki jait jingpynlong jong U Blei, u nang ban disguise ïa lade hangta. Te nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, ngi donkam ban ithuh ïa kita ki jait mynsiem. Haleluya. Phi kynmaw ne mynshuwa ngi la pyni ïa kane ka dohnud jong u briew. Amen. Ba ki don hangto ha ka dohnud ka jong u briew kito ki mynsiem bymman kiba possess ïa ka dohnud jong u briew. Te nga kwah ban ong ïa phi, ngi donkam ban ithuh ïa kita. Amen. Haleluya. Kane ka dei ka jingshisha kaba nga kwah ban pyni ïa phi ki khun ka jong U Blei ha kane ka por. Phi, ka Baibl ka ong kumno? Kane ka bynta kaba nyngkong kaba nga la pyni ïa phi. Naba baroh kaba ha kata ka pyrthei ka jingkwah brai ka doh. Kaba nyngkong eh, kaba nga kwah ba ngan kren mynta hangne, bad nga kwah ba phin shahshkor, kata ka long ka jingkwah brai ka doh. Ong bad nga shisien, ka jingkwah brai ka doh. Kane ka jingbrai jong ka doh mynta ka trei bha, ka da influence bha ïa kiba bun bah ki briew. Sngap bha. Nga ju ong ïa phi, balei ngim nud ban kren ïa ka jingshisha ba ki briew kin ïoh lain. Ngi dang ïakren shi lynter bad kong Ibam ne ba ngi wan ngi ïaid da ka kjat. Ngi ong ngi la donkam ba ngin kren beit ïa ka jingshisha ba ki briew ki kylla ba mut. Nga kmen bha haduh katta katta. Amen. Haleluya. Oh, nga tip ki ïaroh arsap, ki ïaroh shisha ruh ngam tip, tangba nga ju ïoh ka call, ba nga ju ïoh ka feedback na ki briew kylleng kylleng, ki ong, Pastor, sngewhun shisha ba ngi shem ïa ka jinghikai ka jong phi. Haleluya. Haleluya. Oh, da sngap jinghikai jong phi, da sngew kumba da khlong u shyieng shisha. Khlong utu u shad, wu da khñium juk shabar beit. Phi, ba ïeit jong U Blei, ka jingnud ban kren ïa ka jingshisha ka pynkylla ba mut ïa ki briew. Haleluya. Hynrei ka jingtyngkai, ka jingbuhrieh, ki briew ki sngewbang bha ban thiah lang bad kaba sniew. Phi tip? Bad kin ym poi bneng. Nga kwah ban ong phi, kren ïa ka jingshisha, ki briew kin kylla ba mut, ïoh burom U Blei. Haleluya. Haleluya. Kumba nga ïai ong ïa kane ka proverb kaba ju ong, bha ban ïaroh, bha ban sneng pyrshah ban ïa uba ïaroh arsap. Namar da phi sneng lah ban mong u briew sha kein, u lah mong ni ban ïa utu, ban ïa katu lei te. Hynrei nga ong phi, ynda leit ïing, nga ong phi, kata ka ktien kan trei ïa u. Bad un kylla ba mut. Amen. Te dei na kane ka daw, ki khun ka jong U Blei, nga kwah ban kren mynta ka point kaba nyngkong. The lust of the flesh. Kata ka brai jong ka doh. Khamtam ha kine ki sngi kiba mynta. Ngam kren shuh tang ki samla, wat ki longkmie ki longpa ruh ki don ha kata ka influence jong kine ki jait mynsiem. Dei na kane ka daw ka Baibl, wat nym ïeit ïa kita kiei kiei ba ki dei kita ki system jong Soitan. Haleluya. Haleluya. Phi tip U Blei u kwah ba ngin brai beit ïa U Blei. Balei phim ong amen? Sheptieng ne? Blei u thaw ïa nga ïa phi ka long ba ngin brai beit ïa U Blei. Haleluya. Shipang shipang la ïaroh ïa U Trai. Shipang shipang la duwai. Shipang shipang la pule ka ktien jong U Blei. U Blei u bang bha ïa kine ki briew. Amen. Balei sa ong ïa u David, u David u dei u friend lane u paralok jong U Blei? Ka daw namar u David u don kata ka jingïadei kaba jan kaba bad U Blei. Amen. Haleluya. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, kane ka doh mynta ka trei bha. U Soitan mynta u influence bha ha ka doh. Oh, ki brai bun jait. Oh, ha kine ki sngi kiba mynta, nga kum u shakri jong U Trai ba ju ïa duwai ki briew, ba bun ki briew ki wan phai sha U Trai. Ba nga la kren bunsien, don uwei u briew ba kren, ba ong comment ïa nga, une u briew kajuh shi kajuh u kren, u shrai ïa man. Sam ong, ai bapli, ngeit ïa kawei ka sngi sa kylla ba mut. Shrai, ki shrai ki briew da phi kren da jingshisha kein. Haleluya. Bad ki kham nud ri ruh ban ong kumno mo, ban ïa jan mar balei ka trei bha te. Phi kynmaw ka dei ka por ba u Jisu ïa ïaid ïa ki Pharisi Sadusi em. Ki mong la ki laka u Jisu mar balei u Jisu um ju spare ïa ka jingshisha. Amen. Ha kawei ka sngi ki leit jingleit ki ïaid lang bad ki Pharisi. Nei, ki kyrshut tyrpeng kumne. U Jisu, ka Pharisi kaba arsap. Ki kyrshut tyrpeng da kat kiwei ka dohnud ka jngai na nga, ong u Trai. Haleluya. Amen. Kane ka doh ka brai mynta ka trei bha. Oh, kane ka mynsiem ka jingbrai ki trei bha. Ka Baibl ka kwah ban ong ïa phi. Ngin ïa peit kawei ka nuksa na ka ktien jong u Trai. U Paul u ong kumne na ka shithi ka jong u Paul, ka shithi kaba nyngkong u Paul sha ki nong Korinth ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 18 ka ong ïa kine ki ktien. To phet ïap noh phi na kata ka jingleh awria ka pop. Baroh ïa kaba u briew u da leh ka long shabar ka met, hynrei uta uba leh awria u leh pop ïa ka da ka met ka jong u hi. Phi, kane ka brai ka pynjot ïa ka met ka jong uta u briew lane ka da ka briew. Te dei na kane ka daw ba ïeit jong U Blei, U Blei um kwah ba phin ïeit ïa kane ka brai ha ka doh. Phi, U Blei u kwah ïa nga phi ba ngin ïeit ïa u Jisu bad ba ngin leh ïa ka mon ka jong U Trai. Haleluya. Ba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin leh ïa kata. Phi, ha ka pyrthei don aïu ong ka Baibl? Ha ka pyrthei don ka aïu? Kane ka ktien jong U Trai ngi leh pule mynne. Ka jingkwah brai jong ka doh. Wow, jingkwah brai. Jingkwah brai. Kane ka pop, kane ruh ka dei kata ka original sin. Phi kynmaw? Kam dei ruh kaba dang thymmai. Tang ba u Soitan u pynthymmai beit ïa kane. Kane ka la dei naduh nangta na kper Eden. Amen. Ka mut ka la slem bha, ka la tymmen bha, hynrei haduh mynta u Soitan renew beit ïa ka. Shaphang kane ka brai. Sa da katu, sa da katu, sa da katu, sa da katu. Khnang ban pynjot namar kane ka pop ka dei ka pop kaba U Blei u isih bha. U Blei u thang ïa ka Sodom bad Gomora dei namar kane ka pop jong ka jingbrai ha ka doh. Ki khun ka jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Trai, to ngin brai ïa U Jisu. Haleluya. Haleluya. Bad kane kan ym map ïano ïano ruh. Kan ym map ïano ïano ruh. Ka Baibl ïa kane ka jait pop, ïa kane ka jait jinglong ka Baibl ka ong kumno? Phet ïap. Haleluya. Ka Baibl ka ong phet ïap, ban lait nangne em. Nga ong kane ka wan beit ïa baroh, phi shakri Blei ne phim shakri Blei, phi pule Baibl ne phim pule Baibl. Kane ka wan beit, kane ka jait mynsiem brai, ka trei beit, bad ban jop phin ym lah ban ïaleh dano dano ruh. Bad kane ka jait spirit, ka jait influence, ka trei bha lada phi shong marwei. Bad ban jop ïa kata, donkam ban shu phet, ka Baibl ka ong. Phet ïap, haleluya, haleluya. Ban jop haba phet ïap, krat kum Joseph. Amen. Oh, ban ïa kynnoh sha tu hi. Tangba phi la jop ma phi. Amen. Haleluya. Phi peit na ka Galatia ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 16 haduh kaba 21 ka ïathuh ïa ngi ïa kine ki jingbrai jong ka doh. Ka doh ka trei beit marpyrshah ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Phi tip ne em ki khun jong U Blei? Ka dei ka jinglong mynsiem kaba don hapoh jong phi. Ka kwah ban shakri Blei, ka kwah ban duwai, ka kwah wad ïa ka khmat jong U Blei. Hynrei kane ka doh ka kwah beit ïa ka doh hi. Haleluya. Haleluya. Ka jinglong mynsiem kaba don hapoh jong phi kwah ban khie noh kham kloi, ban pule Baibl, ban leit jingïaseng, ban ïakynduh ïa i para bangeit. Hynrei kane ka brai jong kane ka doh ka kwah. Mynta ka sngi shong kin wan kai ki paralok, ngin ïa leit rung ïing paralok, ngin ïa leit shata, ngin ïa leit shata. Kata ka long marpyrshah ïa ka jingkwah ka mynsiem, ong ka Baibl. Bad hangto u Paul u mention ïa ki 15 jait ki jait pop kaba trei kane ka jingbrai jong ka doh. Nga kwah ngin pule kane ka ktien ka jong U Trai. Oh, haleluya. Nga kwah ban ong phi ki khun jong U Blei, ngi donkam ban sngewthuh bha ïa kane. Phim sngewthuh ïa kane, ngan ong phi, ka jinglong mynsiem phin sdang katno sien. La sdang ïeng, sdang ïeng, la hap biang. La sdang ïeng, sdang ïeng, la hap biang. Lada ym da hap ma kane ruh, phin shu long riewpdeng ba shi lynter. Phin ym long fit na bynta U Trai. Namar balei? Lada kawei ka pop ka snoh ha ka jingim jong phi, phim long laitluid ban shakri U Trai. Amen. Haleluya. Katba phi nang shim ïa u microphone lane ban ïeng ha kane ka jaka, un dang kdew beit u Soitan. Ta ka daw ngi donkam ïa ka jingkhuid. Haleluya. Haleluya. Phi ïohi kine ki jingtrei ne ki jingleh jong ka doh, ka Baibl ka ong ba ki jingleh jong ka doh ki long kiba paw. To ngan pule ïa phi kane ka dkhot kaba 16 kaba ong kumne. Hynrei nga ong, to ïaid da u Mynsiem, te kumta phin ym pyndep ïa ka jingkwah ka doh. Namar kata ka doh ka kwah marpyrshah ïa u Mynsiem, bad uta u Mynsiem marpyrshah ïa ka doh. Namar kine ki ïa marpyrshah, kat ban phin ym ïoh leh ïa kita kiei kiei ïa kaba phi da mon. Hynrei lada ïalehlam ïa phi da u Mynsiem Bakhuid, phim long hapoh ka hukum keiñ. Mynta kita ki jingleh jong ka doh ki long kiba paw, ki long kaba klim, sngap sdang, kaba klim, ka jingbymkhuid, ka jingleh nuti, ka jingmane blei thaw, ka jingai ksuid, ka jingïashun, ka jingïania, ka jingpihuiñ, ka jingbitar, ka jingïapait, ka jingïakhlad, ka jingïapait niam, ka jingïabishni, ka jingbuaid, ka jingdih kiad, haw haw, 15 tylli kine ki pop jong ka jingtrei jong kane ka brai jong ka doh. Haleluya. Haleluya. Khun ki jong U Blei, ngi donkam palat ïa kine ba ngin phet jngai. Ong ba nga phet jngai. Amen. Amen. Ngi donkam ba ngin phet jngai. Nga la ong phi shisien, da phi shakri Blei ne bym shakri Blei, ka brai ka trei beit. Ka brai ka trei beit. Nga la ong ïa phi shisien, wat ba phi dang dep duwai ma kane ruh ka trei beit. Phi la ïoh jingpynsleh, phi la shong duwai, oh, ni dang dep shah jynit, dang ïoh jingpynsleh, dang ïoh bor. Hynrei lada phim sngewthuh ïa kane ka jait influence, ïa kane ka jait bor synshar ha ka jingim ka jong phi, nga ong ïa phi, da phi dang dep duwai ne dep fasting ma kane ruh, kan trei beit ïa phi, kan ong ïa phi, sa leh ïa u. Tang ka dei ka doh. Sa duwai biang next month, bnai ban wan. Sa leit phah duwai biang, Pastor Sitaniang, ngi don hangtu ka jaka jingduwai man ka sngi. Haleluya. Haleluya. Sngewtynnat ba ong ïa i para jong ngi ba Lamphrang. Ong mynshuwa ba don ha jong sha Shillong ba leit pule. Hangta i Potarnet mo. Sah marwei. Ada sah marwei la ka im bha ka dei ka doh, phi tip. Ka jingjaituh, ka jingalhia, ka jingbuhteng. Oh, kine ki jait mynsiem trei bha. Ta ka daw ki briew kiba sah marwei ki da ïaid bad kiwei kim ïa beit timing. Phi tip ïa kata. Haleluya. Haleluya. Sa phi sa pyrshang tynjuh. Kan ym ïa beit timing namar balei? Kan ym ïa biang. Haleluya. Bad ki briew kiba don, kiba ju don beit ha ka group. Nei. Mo kito kiba la ju sah hostel ki tip bha ïa kane. Ki briew kiba la mih, kiba la sah hostel em ki long discipline bha. Amen. Da wan ha ïing ruh ki i kulmar ha ïing ka rukom bam jang no, ka rukom ïatrei kumno. Hynrei kito kiba sah hostel em, oh, discipline ka rukom khie, ka rukom bam, ka rukom thiah, ki biang bha. Ba sah marwei de, thied ruti tangwei, donkam shet jar kan mo ma ngi. Mynshuwa ruh sah marwei, thait shet jar, thied ruti, shim um shi klat, ryngkat ka thiah, kaweh kjat, ryngkat ka bam, shibit da miet, kruk kruk, oh ni, ka jur ka strict nga ha kito ki por nga kynmaw kein, mar jaituh, marwei shet jar. Bam jar ruh hap leit bam ha jingkhang, kum ma nga ngam ju bang bam jar marwei, bam ha jingkhang sa bam, lap ngiah buh noh. Jaituh. Ta ka jingtrei jong ka doh. Ta ka daw ha kaba kynja mynsiem nga ong phi ki khun jong U Blei ngi donkam ïa ka jingïaseng lang. Haleluya. Amen. Wat nud ban ïeng marwei, ka bor jong U Blei kan duh. Kata ka ktien kaba ju pyndonkam. Wat nud ban ïeng marwei. bar jong u briew ka duh. Haleluya. Hynrei da phi ïa don lang, ngan ong ïa phi ki khun jong U Blei, phin jop ma phi ka doh. To ngan pynkut ïa ma Lamphrang hana. Hi sah marwei. Ei, te la wan na jingkhang ïit la sngewthuh. Hi, tai wi jingkhang ïit. Kum pyrjang. Phi da ai lad, phin ym ïoh thiah baroh shi miet. Ba ki joit joit, beh pynïap shuwa. Haleluya. Thiah suk baroh shi miet. Amen. Ïa ka dei ka jait pop ruh phi hap ban leh kumta. Amen. U ong hana, da la wan, i, te la sngewthuh la sma. Ba don Mynsiem Bakhuid sma beit ïa kine jait influence bymman kein. Wah, mareh beit, wah, ha ka shi sngi u ong poi katno sien ha jaka ba don ki briew jong U Blei. Haduh da kyrpad ong, phi dei re ban sngew ei ko pastor mo. Namar nga don na ïing shah pynshoi. Ha kano ka por ba nga sma jingpynshoi ngan wan mareh bad phi, u ong. Wan, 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 nga dei ki briew jong U Blei. Haleluya. Haleluya. Shisha beit jong U Blei. Amen. Kane ka jingbrai jong ka doh phin ym lah ïaleh marwei. Ngan ong phi, wat phi dang dep jingduwai ma kane, ma kata kan trei beit. Jai. Kan ym wan kumto ba phi mut ma phi. Amen. Kam trei kumto ba phi mut ma phi. Hynrei ka trei ha kata kaba phim sngewthuh ma phi. Kan kjap, kan kjap, kan kjap. Bad phin ptuit ha kado ka pop. Ynda phi ptuit ha kado ka jingkwah jong ka doh, hangto ka jinglong mynsiem jong phi la leit. Ym don ei shuh. Shri tang ki bniat. Hynrei ka bor mynsiem te kam don shuh. Nga kren ïa kane balei ba nga la shakri U Trai, nga mad ïa kane. Khun jong U Blei, ngi donkam pat ïa ka ktien jong U Trai ban tip ïa kine 15 jait ki kynjah influence jong ka doh. Haleluya. Haleluya. Bad tang ngan shu ong ïa phi kane kawei. U briew uba u Mynsiem Bakhuid jong U Blei um ïoh shuh ban synshar ïa u briew. Sa pan pule bha ma phi kine ki 15, phin sa lap beit ha uwei pa uwei u briew. Kine ki 15 jait te. Ki jait pop. Lada um don ha kane ka pop klim, un sa don beit ha kane ka pop bymkhuid. Lada um don ha kane ka pop bymkhuid, un don sa kane ka pop lehniewti. Lada um don hangta, ka don sa ka jingmane blei thaw. Hangne te nga tip beit mane blei thaw. Wat mut ba phi pynïeng da ka dur. Statue hangne, sa ju leit dem beit. Ho, leit dem beit ïa ka dur ka blei thaw. Ka blei thaw ka bym ïohi. Oh, mynta lei te phi briew mane blei thaw ba, briew mynta. Haleluya. Oh, ka jingmane blei thaw mynta. Te phi, kin uwei pa uwei ki ïa thied blei thaw beit. Marwei, marwei. Da ong ïa ngin ïa duwai noh, ani ka ak samthiah te phi. Jason, leit jingthiah, sei te ka blei thaw. Shi bajer, bajer pat thiah re. I khun jong Blei. Sa ong tlot, ni tlot, ni don mynsiem shuh. Kyrwit ka dei blei thaw. Kjit beit. Kan long beit kum katu ka thap bawa mo. Thap bawa kein. Mynnin ka don thap bawa ha ïing jong ngi. Ym ju ïohi la slem, ym ju ïohi shuh, ne. Ka don ka pynur thap bawa de, ani jingitynnad, da pyntynnad, ne. Ka jingnang te phi. Thaw beit, i thaiñ, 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 itynnad ba. I shong beit hapdeng. Sentar circle ba. Shong beit hapdeng, da la dep thaiñ em. Kiwei kim tip re, mar ma ka ka ap ïa ki skaiñ, ka ap ïa ki kynja ngap. Ïa kino kino ne, i la phi i rit ite i ksai thap bawa, i ba i la thaiñ, in leit i leh ba heh ite iwei i ngap i skaiñ, hiu, tnak, mar ba tnak, mut bat da bi ka ktien trak, ktien tnak, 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 tnak. Kpoh ruh. Tu ai, ïa khun ïa khun nang thaiñ, kat ba nang kyllaiñ nang thaiñ, kat ba nang kyllaiñ nang thaiñ. Itai i thap bawa, i peit beit na pdeng. I pyrshang se. Kat ba nang leh em tu nang kyllaiñ, nang kyllaiñ. Khadduh ba la kyllaiñ, la i bym don bor ei shuh. Ma ka jai jai khlem artatien. In shu leit na ryndang, na kpoh, Naei naei i shu leit, i shu leit dait, da dait, im ju bam re, i shu kjit beit. Kjit beit ïa ka um, phi tip em? Sa pule ma phi. Nga dei u briew, ym dei ma ju kham kren kulmar re. Nga dei u briew uba nga da tip. Ka thap bawa kam ju bam re ïa ka snep, ka shu kjit ïa ka um. Da la dep kjit baroh ïa ka um, un la ïap tyrkhong hangto hi. Haleluya. Haleluya. Dei na kane ka daw kita ki dei ki jingriam jong u Soitan. Ki system jong u Soitan. Ba bun ngim ithuh te. Sa ong ngi tlot jinglong mynsiem, ngi hap ka jinglong mynsiem. Ka daw ba ngim ithuh ïa kita ki jait mynsiem kiba wan ha ka jingim. Haleluya. Haleluya. Nga kwah ban ong phi ki khun jong U Blei, kine ki dei ki jait influence ha ka doh mynta ba bun ba ki briew ki ngat ha kane ka kynja influence ha ka doh. Oh, ki blei thaw te phi, ki pynjot ïa ka jinglong ba kynja mynsiem. Haleluya. Haleluya. Khun jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi, to ngin bret ïa kita ki jait mynsiem blei thaw baroh khoit. Amen. Haleluya. Oh, ban ri kaba kynja mynsiem te phi, kam dei kaba kai. Nga sngewthuh ïa ba nga la ïaid ban shakri U Trai la 20 snem mynta. Nga la shakri U Trai, ryngkat nga ïalap ïa kiwei, nga hikai ïa kiwei, ryngkat kaba nga tynjuh ïa la ka jingïaid lynti. Kam dei kaba kai. Wei phi la duna ka rukom duwai, ka rukom pule Baibl, ka rukom wad ïa ka khmat jong U Blei mynstep mynmiet. Hangto hi phi shah tan ka thap bawa te, sngewthuh ka um kaba kynja mynsiem. Oh, ngan bor ki khun jong U Blei. Haleluya. Oh, i bang bad kiwei, shh, ki ïeng ïalap, oh, shh, ki duwai, oh, ki rwai te phi, i bang. Oh, phi tip kitu ki la mih na ka ding de. Haleluya. Haleluya. Ki la pynlut shibun ka por ban shong bad U Blei ha ki jingduwai, ba ki mih ki long satar ma U Trai. Haleluya. Haleluya. Hynrei phi mih na ka blei thaw, phi leit ïeng hangto de tyrkhong raw raw. Bym don ei ei. Oh, haleluya. Haleluya. Ko ki khun jong U Blei, ka jingbrai jong ka doh. Ka Baibl hangne ka ong ba wat nym ïeit ïa ka jingbrai jong ka doh, wat nym pynkohnguh palat ïa ka doh. Haleluya. Haleluya. Wat nym pynkohnguh palat ha ka doh. Ko ki khun jong U Blei, shiphang la kwah aïu, shiphang la kwah. Mynta lei te wow ka jingpynshoi ka juk mynta. Nga don kawei ka khubor nga kwah kren bha. Kaba U Blei u la kham slem, ngam pat ïoh jaka. Kam pat ïalam haduh mynta ruh. Ka jingpynshoi ka juk mynta, kata ka dei ka khubor kaba kwah kren bha tang ba U Blei um pat ai lad. Ka juk mynta nga shu kren tang kawei na ka point. Jingpynshoi ka juk mynta phi. Tang ha ka bam ruh wow. Phi ïohi. Ka jingpynshoi tang ha ka bam te. Nai kren, ngan ym kren re kaba sniew, ngan ym kren re ka kiad. Ngan ym kren re kiwei kiwei ki jingbam. Ki drugs kiwei. Ki jingbam kiba i baroh baroh ba i kaba ka dei te. Oh, Blei mynta, Blei jong ka kpoh ka shyntur shyrkhei bha. Phi da ïaid nangne nangtei nonbah. Shu tei em da dei ki sngi poh ïa. I kita ki fast food nai. Dur oh chao. Shu kwah beit. Ai momo, a shu kwah beit. Ice cream, a shu kwah beit. Soh, a shu kwah beit. Kata ka dei ka jingdawa mynsiem. Dawa mynsiem. Dawa kaei? Ka doh. Haleluya. Balei phin ong shisien, ko doh jong nga, to sa kwah shisien ïa U Blei. Haleluya. Ka doh kwah bha. Oi, kwah ngi da batai ruh te beit ïohi tu chip. Kumtu na, tu long kumtu da bam. La batai lypa jingmut la mlien. Ong iwei bah, kynmaw, por ba ngi leit Shillong da ka por ngi shong kali kein. Shong kali ngi poi hangne ha Sanmer hangtu ba don kata ka petrol pump hangtu. Te u poi hangtu, ïa block bha da kali te shong hangtu. Ni la shu tlun beit jai shi jai da kali. Poi hangtu ong baroh ki ong, ani la sngewbang ta te. Ki ïa sma rymbai te ma ka don ka dukan sha tu ki dang shet rymbai. Ah, dohsniang, tai wi ong kmie lang ta dei shet dohsniang. Ah, rymbai ba dohsniang de. Ma ngi de khlem sma. La ki ïathuh ruh ka ïap kha kha ha nga. Ri kiba sma em, ani. Dei ne em. Da phi sma em, ïa ka phi sma, phi sma tung rymbai em, phi mutdur beit. Ka long kumtu, bam ka long kumtu, ka taste jong kata ka rymbai. Nga ïathuh ïa phi ngam sumar te. I kong i bai jong nga phi loss kawei ka sen kaba U Blei u buh. Te ki five senses kiba U Blei u ai ngi ngam ju sumar. Bad da sumar ma nga ruh ym long shuh. Ka jingpynshoi phi. Ka doh ka trei kumta ne ki khun jong U Blei. Amen. Ani dawa ka doh te phi. Ka long ha katu ka rukom. Shu dawa, shu dawa, shu dawa, shu dawa, shu dawa. Dei na kane ka daw ki khun jong U Blei ngi dei ban jop ïa ka doh da U Mynsiem. Haleluya. Namar ka Baibl ong to phin ïaid da U Mynsiem te phin ym pyndap ha ka jingkwah jingdawa ka doh. Haleluya. Da phim ïaid ha U Mynsiem ka im bha ka doh. Haleluya. Da phi ïaid ha U Mynsiem ka doh ka ïap. Amen. Bad ka mynsiem jong phi ka im.